Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki beriau ki beranjung duna hak di khotman ki bahapo ka sunjung jong ka Federation of Persons with Disabilities kalayaiban ya ka jingdawa ban penurlong no ya ka Right of Persons with Disabilities Act 2016. Na palat cipo hajar ngot ki beriau ki beranjung duna hak di khotman ki dai ki balong khot hakani ka sunjung bat dang na pleng jong ki bonru ki dai ki balanang lastan haki jing pule ba phero pher bat na padang kini ki donru kat to kat ne kumba sispa ngot ai ki balayo kam sarkar hakit nat sarkar ba phero pher haka jekran bat kinong pathai kubor wei ne kinong ilam jo kaseng Khasi Disability Association uba starwen kharjana ulaong baki donru ki beriau ki beran jing tuna hakit khotman ki do no ya ka hok yo kam yo jam jongki haka jaka balamang kerpang na ka benta jongki haka bala khni no ya ka bha jongki de ki wei pan watla ki dan na pedang jongki ki bla pendap ik jing pule kum haka MA MCom bat ki wei kajing temu jongi habangi form ya kaneka Federation of Persons with Disabilities hakane ka federation ki ngidon ya ka association ke bedai tang ki beri juduna ro khatmen ka ba iba feldiman kum chairman jong kaneka Federation of Persons with Disabilities but secretary kum ibadalen kharbuli te ngila form ya kaneka federation ki bedan lang ka Meghalaya Deaf Association Khasi Disabilities Association ka All Meghalaya Association of Persons with Disabilities Meghalaya Liberation of Visual Impaired bat ka Karohil Association of the Deaf te kajing temu jongi habangi form ya kanika federation kalong ba barok sikata teng-teng ngidon tang kini ki ngidon ki association hala kejong-kejong teng-teng ladangi lek sarkar banbu ya kino ki mat jing dawa ki kenduk lang ka sarkar ka syam jing kumno bat putrikam kato kawan lang haju kumta ngibu no da ngia senrop lang no haju da ka bangi ai kerteng da ka Federation of Persons with Disabilities kanang bangin bu ya kano ka mat jing dawa syaka sarkar da ka ne ka federation ki mat ki jing dawa jongi ki ba ngibu ha ka ne ka federation kalong be ngila lek bu ya ka appointment hau CM ha ka khat artarik ubnai jiliu arhaja khat khandai te hadu menta umbat khot satia ha ki bedei ba ka ne ka jing kerpat jongi bangin yo ban yakren nakaliang jong ka federation te kamat ka bangi nin yakren kalong be ka baning kong ka David tang sabak phang ka bha kam bha jam namar kumbalong hadu menta long ha ka bedei ba ka bha kam ba jam ha ka hapo ka jela kimpat pentri kampura na ka menta ki bri ki bidang ki jinu adu kanet kat kum ka Right of Persons with Disabilities Act araja kan rio kawai pat ka benta ka ba uba starwen kharjana ulakren halor ka hok chungki priu ki badan jingtuna hakit khotman kadai ru halor ka jingyo baibam ka balatep kum ka Chief Minister Pension Scheme ka bala jusam lengba ka Office Rekam CDPO haka dor sanspaten ka shibnai Henry ka neru ka dangsa teng hakikat tu ka neki office jongki CNRD block but na ka jirang CNRD block lele layo ka jing ujor ba ki don ki bayo tanglai hajar tingka haka ceka 100,000 tingka haka sisnam te haka biede bat ki jingmento ai ki ba ki bri ki bren judunar khamet ki de ban yo na ki tanat sarkar ba pher te ka baning kong kalong ka Chief Minister Pension Scheme ka ba ka juai ka sarkar lengba ka office CDPO sanspa tingka sibnai te kane ka pisa ka jong asal jar khat phra arya khat khandai ka bala sa pungding la slemba hadu menta don ki blok ki belayo don ki blok ki bampat yo ra te handre hakabede bakane te ngili kren bunsin ya ngili kren ya director ya commissioner ngili kren do ya minister badi pe ya katana social affair handai menta kila pelaj no ya kaneka pension baibam sanspa sibnai te kila pelaj chisnem kata nadu sitarik April araja kharkha adu lai tarik March araja khandai te hakabede batkane ki don ki blok hapo khasi jantia kabang ngilap habide ba ka blok jirang ngayo complain ba kine ki pha ya ki pisa tang lai hajar tam balik kim ai chisnem kiwan ki li yangi na pida habide hapo is kasil pio ka no te kidan ki ba ngiyo
ki babun hi na po is kasil ki yo Andrew Hajar kumbang mang ka sarkar sinem re ki don bade na ki we ki blok ki ai tang siteng te kamut lada ngala batha ya ki ba ki dei ban lek mi biang sa office jong ka CBO balai ka pensa kumta lada dei ba kim ai ya ka hok jong ni ka ba kila pensa adu unta te kamut nakaliang jong ni ngin ban ngin chim kia ban ya keren bat ki bol sarkar te hakebidei bat ka ki wei pat de ki scheme na kamta ki bri ki dan jinduna kan met te ya ki berang pule ke don kan ka scholarship ka book run bat ka scholarship ka ba khamhe du ka ba ki penmi ka sarkar chisin chisnem ka ba giyo na ka civil hospital lengba ka state resource center ka ba ki juai wat yu badang pas tang ya ka metrik ru ki ai ar hajar tengka sibnai te ki bla khamhe kamut ki niyo khamhe kata kalong haduk san riu hajar sibnai te ya ki bedang pule te ya kini ki bri ki bedang juduna do met ki bam pule shu bila pendap ya ke kelas 10 ki yo baik ya ka unemployment alawan kata si hajar tengka sibnai te hakabidei ba ka unemployment alawan te nakaliang jong ni ki bri ki bedang juduna do met ki bila pendap ya kelas 10 hiju kerpat ya ka sarkar baka dei ban penhe ya ka unemployment alawan nomor kum baka long menta ka dei tang si hajar tengka sibnai ka syondor life hu tengka chisni te lada ka sarkar kamla ban thungkam yangi ka dei ban penhe ya ka unemployment alawan te kumno nai yangi life hu tengka chisni hadu bangin dayok kam lane hadu bangin da kut kerta yok kam jongi sau fu alsnem te kamut lada ka sarkar ka jing thmu jongi lada ka penhe ya ka unemployment alawan kamut kamban se ban thungkam yangi nakaliang jongi ru ngili kren bar kini ka federation bala kuno ngin chimkhia baka sarkar lada kamla ban thungkam yangi kadai ban penhe be ya kane ka unemployment alawan naka 6000 tengka kumaju long enta te hakabedei badde baki wei ki scheme kumno baki bri ki bran juna aklimet kin sengkam kadon kane ka scheme ka baki ai naka National Handicap Finance Development Corporation Limited kane ka scheme kabangila ban yo tang leng bana apex bang te kino ki bri ki bra juna aklimet ki kwa ban seng ki dukan ki barit ki ba kila ban chim tang hapo san phojar mdon kam krantor ye te mdon kam krantor te kila ban penbiang ki kot kisla ken le apo apex bang te ban yo ya kato ka lon ha ka sut ka barit na ka menta ban sengkam te kidan badde ki ba sengkam ki ba seida kali kamai ki ba le da ka da kanu dukan ka ba he te lada ki shim alak lailak saulak haduk sanlak te kamut ki habdan da unang bakli ubatri kam torkar te kumta kani ka scheme ka yarap sibun na kumta ki bri ki bran juduna do met ki bat mu ban yeng halo ka jong ki kijat hapo ka jela me khalaya te hadu menta ru ka apex bang ka pentre shai ya kani ka scheme namal ka apex bang ru daileng ba kani ka scheme kalai sha pen kup burom kum ka wei na ka apex bang hapo ri India kabala yo yak husnam hakini ki sansnem rusnem ki baladep na kamenta ka jingla jongka ban pentri kambha ya kane ke NHFDC na kamenta ki bri ki bidan ke jingduna department te ka wei pede ka scheme na kamenta ki bri ki bidan jingduna minute kalong kane ka scheme na ka Pradhan Mantri Awas Yojana ka bede ka PMAY te kane ka PMAY ka dei ka jing ayeng ya ki bri ki bidan ke jingduna ki department te hakine ki babun ki bri ki bidan jingduna department na kamta kani ka PMAY ngi kendu jing teng na kaliang jongi ngila tho sk video ban ngila tho sk video te andala po ek video bunsin kim ai ya kani ka yeng ka bede hok jongki namar katkum ka jing batha jongka ministry jongka rural bede pe ya ka kampan roy po nong kendong na ka India kalamang ya ki bri ki bidan juduna kon met lamang lai persen na katuko scheme andre ondang ila poi ha ki block jongka state bunsin kim ju ai ki bri ki bidan ki juduna kon met lane kim ju bentrei kam andre namar ngitip baka wei ka block ha ka chisnem ka juyo sanction amduna ya ka chispa tali ki yeng ban ai yeng andre nakane ngila don lupa ka bha lai persen te ha ka bidai ta ka bha jongi ru ka ki video ki kentaj ban ai te wat kata ru ngi ki ba pen apply ya kane ka yeng BPL ru na ka scheme PMAY ngi la jit lupa ba
Kitu kibadon haka list AAY bat PHH. Te kibadai haka top list jongga BPL. Ngakan mau uwei napo amlarem blok ubasa hapo mo sakia hadu menta ngila udon haka top AAY kat kum ka jingkanya ka sarkar India ka dika top ka ba kibaduk tasam. Henry haba lek ban apply ya kaneka yeng PMY uang ba une kat kum ka socio economics arhajar fatway umdon haka top list BPL uta udon haka top list jong ka kerdan baduk tasam hari India Henry ubidio wa aida uda kumta te kalong ka ba si tang kata Henry kiwe ki blok ru ki kim ju sim kia Henry kumba kalong menta hakini kisnem ki balai no dei tang ka blok meliam ka wei na ka blok ka ba perkhat bha na ka menta ki bri ki ben junu met ban ai ya kan ka yim PMY te ka wei pede ka scheme kalong ba kidan kini ki bri ki ben junu kan met ka sarkar leng ba ka scheme NREGS ka ju ai ya kata ka special job card na ka menta ki bri ki ben junu kan met te kidan kisnong kiba Pak Wantri ki beri ki bida judunar komet haba ka sarkar menta kala ai special job card long special job card subu menta la na ai job card ye ki ba matla beraltli kumno kin Wantri te kamut ka jimbatai hang tu kamsai teng ki ai job card yang ni haba ki ai job card teng kim ai present bade ha ka mustarul te kim yo ya ka pisah te kata ka ji ai job card jongki special job card na menta ki beri ki bida hakid komet kamsai namar ba kumta ngi kwa ba lengba ka ni ka department jong ka CNRD ba kan khmi binia ha ka bidei ba ka jing ai special job card na ka menta ki bri ki bidan juduna khanet khanang ba kini kin yo ka jimen toy kum ki wei pat kinong bela sis pa sngi hapo ka jela Meghalaya te ka wei pat ngan ai khublei ru ya ka ni ka sarkar ka ba la shimkhia na ka menta ka ni ka bai bam jo kibri kibran juduna kan met kaba kala pelaj no menta bat ki kaba kala sa pongding menta la chis nem tam handai kala pelaj menta ngile i te ki don ki blok ki blayo ki don ki blok yo te kermen ba kade ge jing kia jong sarkar hi ban ba kibri kibran juduna kan kin yo jimentoy te ngi kermen ru ba ki wei ki scheme ki bedai hok nak menta kibri kibran juduna kan met ru kade ka sarkar kan kia hi namar ba lada ka sarkar ka shimkhia ban pentri kam ya kano ka bahakam ngile adon lupa ka ak ka sarkar ka sudai ban pentri kam baik ha bede ba ka state policy ru ka sarkar ka lada menjul nak menta kibri kibidan judul met hendrei ka susa pongding tang ka ji keren te baro chikata teng yaki tang yakane ka ban welding ki bang weldar te ki jusim class 8 pass kidan kibri kibiran juduna kemet kibabun kibawan nolong yeng long sem kibaduk kimla ban pule kibabun ki pas tang class 8 pas te kumbalong hakini kisnem ka ITI ka ya ka lan ban weldar ka ai advertisement tang class 8 menta kala ai advertisement da kumno ki di ban pas ya ka matric te lese kane ka jing penhe kerdan na kamenta ka ni kalan training ka penduk bor ya kibri kibidan juduna kemet ki bagwa ban sengkam lajong na kamenta ban lek training hapu ITI te ngi kwa ba ka ITI ru lengba ka ni ka jing ai training kan pelong kumbalong hi mensua ba an ailat ya kibri kibidan juduna kemet ha ka bakin wan hikai khnang ba on dep hikai kila ban sengkam sengjam lajong khamtam ha ka ne ka jela ka ba kerdu kam mentah tela mut lada kila pas training la po ITI haba kila ban sengi kam lojong kalong kajing mentoy yaki bat ya kajing kesam te hakabide bagane ka chief minister social assistance scheme te ka sarkar hadu menta kadang pelaj tang nadu sitarik ubanai basau hajar khat pra hadu live hu tarik march hajar khat khandai kamut kabdang sa kadai nadu ubanai april mei june mentala poi Julai. Te kamut sau benai kan poi kumba arhajal tingka. Te ka jingkwa jongi la kumno ka sarkar kamut kan pelaj tang sisin lai benai ru kalalong ka jingmentoy.
handai hakini ki snem ki san snem ki bala lekno ka sarkar ka ju pelai chisin lai benai lani chisin ri benai ki beri kepada juduan komet ki dang yo ban pendon kam handai mentangin ap teng teng chisnem tamru te kamut kala long ka jing duk mensim don teng teng ki ba ong ngim yo su ru te ngi kwa ba ka sarkar kan pelai no da kum no chisin lai benai lani chisin ri benai ya kaneka bai bam jong ki beri kepada juduan komet na ka skim CMSA